Ka channel Natrep Imei ka pdiang sngewbha ïa phi paralok sha kane ka episode. Ha kane ka video ngin ïa sngap khyndiat shaphang kawei ka shnong ïa kaba ki la khot ka shnong jong ka jingphohsniew. Kaei kata ka shnong jong ka jingphohsniew? Ale ngin ïa sngap. Ïa u briew kane ka pyrthei khyndew ka long ka Meri Lung bad ka Meri San, ha ka u im bad ha ka u ïap. Don bun ki shnong ha ka kiba phylla bad kiba maïan, kiba i tympang bad kiba i phieng. Ka Mawkhar ka long kawei na kine. Ka long ka shnong jong ka jingphohsniew. Kumba 100 snem mynshuwa ka la long tang kum ka jaka khlaw. Ki ïing jong ki briew ha kata ka por, ki ïing patung pateng hangne hangtai, hapdeng ki sanium bad ki khlaw ki bniap kiba tap lup ïa ka. Ka la shu long tang kawei ka shnong kyndong ha kaba ki nongshong shnong jong ka ki im ha ka rep ka riang. Ka ri jingri ka leit ïew leit hat sha ki para shnong kyndong kiba markhap, kumba im lem ki para nongkyndong. Naduh ka snem 1864, ha kaba ka sorkar phareng ka la wan seng ïa ka nongbah synshar ha Shillong, ka Mawkhar kaba long ka bynta jong ka ka la nang heh nang heh. Ka jingwan kiew jong u phareng bad u dkhar uba trei kam sorkar ka pynkhih ruh ïa bun ki Khasi na kiwei pat ki nongkyndong ban wan shong ha Mawkhar ban trei ki kam kiba pher bapher ha kito ki por ki donkam. Ka rukom im jong kine ki mynder, ka jingnang jingtip jong ki, ka jingtbit jong ki ha katta katta, bad kiwei kiwei kiba pynpaw ïa ka jingim riewshai jong ki, ka pynkwah ïa ki Khasi ruh ban kynjoh sha kita kiei kiei kiba thymmai. Bun na pdeng jong kito ki kmie ki kpa kiba ïohi kham jngai ïa ka jingïaid jong ka pyrthei, ki la ïohi ïa ka jingdonkam jong ka jingnang jingstad bad ka thoh ka tar bad ka jingroi ha ka jingnang jingtip. Bad ki la kwah ba ki khun jong ki ruh kin ïoh jinghikai lem kum ha kita kiei kiei. Katto katne snem hadien, ka sorkar phareng da ka jingïarap lem jong ki missionary Khristan ka la sdang ban seng ki skul rit hangne hangtai. Bad ki pynshlur ïa ki kmie ki kpa jong ki ba kin phah skul ïa la ki khun. Khyndiat snem hadien ka sorkar ka la ïohi ïa ka jingdonkam jong ki skul kiba kham heh kyrdan. Bad suki suki ka la phah tei ruh kawei ka high school kaba la pynïasoh bad ka university ha Kolkata, na kaba la mih bun ki samla kiba la pyntbit bha ïalade ha ka jingim shong skul jong ki. Ïa kane ka ïing skul la tei hapdeng Mawkhar na ka bynta ka jingbit jong u paidbah. Ka long ka high school kaba nyngkong duh ha ri Khasi jong ngi. Bun na kito ki samla kiba la pass na kane ka skul ki la ïoh kam sorkar. Bad kane ka pynsmit shibun ïa kiwei pat ha ki nongkyndong kiba hajan bad kiba ha jngai ban wan shong ha ki thaiñ Mawkhar. Suki suki ka rukom im jong ki briew ka la nang kylla bad ka rukom trei rukom ktah ka la nang pher. Ka ïew ka hat, ka ïadie ïathied, ka trei ka ktah ka nang roi bad ka nang tur shaphrang. Ki briew ki la kham ïoh ban im suk im saiñ, ka bam ka dih ka la kham pher bad ka kup ka sem ruh ka la nang thapa. Ka jingïakynduh bad ka jingïakam baroh mynder ha ka leit ka wan, ka trei ka ktah, ka ïadie ïathied, ka shong ka sah, kine baroh suki suki ki la nang kylla ïa ka rukom pyrkhat bad ka rukom im jong u Khasi ha Mawkhar. Ki ïing sador bad ki ïing tin ki la sdang ban ïeng hangne hangtai. Ki kper syntiew ha ki phyllaw ïing bad ki chakiar ki la sdang ban phuh sankri da ki syntiew ba bun rong bad ba seng iwbih. Ka dur jong ka shnong ka la kylla. Ki law bniap ki la nang khuid bad ki jaka sanium ba tap lup da u langmiet, da ka langtati bad ka langtana bad u jaiaw ki la pliah. Bad ha ki jaka jong ki, ki ïeng ki ïing thymmai. U jumai jong u snem 1897, 12 tarik u Jylliew, u la pynjot bad pynjulor la biang. Ryngkat bad ka ri Khasi baroh kawei, ka Mawkhar ruh ka la mad ïa ka jingthang jong ka jingpynjot jong u jumai. Bun ki ïing ki la khyllem, ki la jot thiaw bad ki briew ki la shu shan malu mala da ki dara bad ki trep tang ban ïoh rieh la ka khlieh. Hynrei shen hadien katto katne por, ha ka jaka jong kito ki ïing mawkynroh la ïeng da kiwei pat ki ïing thymmai kiba kham kylluid, kham pyngngad bad kham itynnad, lem bad ki kper jhur ha kyrpong ïing bad ki kper syntiew ha phyllaw ïing. Kumne suki suki ka Mawkhar ka la nang kylla ka shnong kaba khuid bad kaba itynnad, bad ki briew ruh ki la nang bun parum pare. Katba ki snem ki dang ïaid, ka Mawkhar ka la kylla ka jaka shong jong ki briew kiba kham shai. Ha ka shong ka sah, ka leit ka wan, ka trei ka ktah shi kyntien ha ka rukom im jong ki. Kito ki samla kiba shong skul jong kito ki snem ba mynshuwa ki la long mynta ki kmie ki kpa kiba shai bad kiba la ïoh jinghikai ha ka liang ka thoh ka tar. Ki leh shitom ban pynshong skul ïa la ki khun bad kane ka jingmlien ka poi shaduh ka jinglong imat kumba ka kylla dustur ba ki khynnah baroh bad shynrang bad kynthei ki dei ban leit skul bad ban bit bha ïalade ha kata ka liang. Ryngkat bad kane ka jingshong skul pule kot, ka niam Khristan ruh ka la leh la ka bynta ban nang kyntiew ïa ki briew ha ka jingim mynsiem bad ka met, ban nang pynroi, ban nang kyrshan ïa ka jingbha bad ïa ka rukom im hok kaba u khun Khasi u la don lypa. Ha kine ki sngi jong ngi, ka ka Mawkhar ka la nang heh shibun. Ka don ki dong kiba heh bad kiba khapngiah da ki ïing heh. Nga kynthup ïa ka pdeng Mawkhar, Ïewduh, Umsohsun, Wahingdoh, Riat Samthiah, Jaiaw Mission bad katto katne na ka dong Kwalapati. Ha ka ki don ki ïing ki sem bad ki shong ki riew kynsai jong ka ri Khasi jong ngi. Ka Shillong ka long ka nongbah kaba khraw jong ka ri lum jong ngi. Hynrei ka Mawkhar ka long ka jabieng jong ka ri Khasi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video.